Enyaro baden pindon Burom manla kapor. Yak sakram kutang katuan Jingblei. Enyaro baden pindon Burom manla kapor. Yak sakram kutang katuan Jingblei. Enyaro baden pindon Burom manla kapor. Yak sakram kutang katuan Jingblei. Ka Burom haupa kaukul baden siyam bakoy. Kumbak lalong ha kabamaning kong kusumentawad barabor junam na junam. Amen. Kogimen ko para. Hagane ka por jong ka Jingisynei-blei. Hagane ka sngi Burom jong ka Jingisynei-blei. Hinamanra yaga jingam nur jong ibara hau jisu. Yaga jingpam, yaga jingshitom, yaga jingmom, yaga jingsosi, yaga jingjenjar jongi. Namaru jisu. Wap kerpang naga benda jongi. Hagane ka sngi. Namar kane kade ka jingmur jongo jisu. Kane kalang ka jingkwa jongo jisu. Bangin shania hau. Bangin kot kerpa dia jisu. Naga benda ka jingak e baro. Kamdame hagane ka por bapala jonga Jingisynei-blei. Ujisu la on haga diary jonga postina katlai arpo. Haga por lai baje kerpa dia ka Jingisynei jonga. Kamdam naga benda kinompo. But what laka day tang shiklik mat pingam yala day haga jingsha shitom jonga. Kamdam haga jingsha ino marway haga jingsha shitom jonga. Kane kade ka kanda jonga Jingisynei. Bakrao nagabinda ka partay salamsa. Ngansha yapi bandrum haga jingso si jonga. Kumuko no buriyo. Hagane ka kanda nganam kenda iteye yagamen siyam kawapan jingarap nanga nama kajingsha shitom jonga. Kohimen ko para kane kalonga por jisu laom habawala shayap ngas suliya ulaom nad kat nalar ka debana nama rusliyang nakabinda jonga barjombi. Ujisu suliang nakabinda kingkala kabamur jongi nompa. Ujisu suliang nakabinda bara kibapang kibashito. Kibashamam dabun kidaw. Inanggar pa dia ujisu hakane kapon. Bau nang tese ya ka Jingisynei ka jongu. Halo jongi wei pai wei. Ba ngindup yo ya ka mensiam kabakoy. Kadonur kabakoy. But katsaba pidon kohimen ko para duai minta. Bau Jesu unsait ko yapi na bar kijimo. Ba untau temai yapi daga batasnam kabatuy na kakrumcho. Ginang IT ya bar kijingaku. Kito baro kibashimenda katsaba pidon kanerla kakti jombi. Ko bau Jesu layap halor ka debana. Ngiro ngin pediam ya ka de bana jogo Jesu naga benda ke pop baro ke bangilale naga benda ke pop jongi marjan marpa jog naga benda ke pop jongi himmen ke para jog bani quarter part ya Jesu naga benda ka Jingisynei ka jog Kukpa jungi uba buning kalong kabakoy kagarteng jungi kanwan kahima jungi kalong kamon jungi hakandel kumba buning to ay mental jungbang jungi kabala kasni Batu mapingi kalingkang jungi, kumbagi ringi mabi ki bales ni ringi, balway lamangi shaga chumpashoy, henry to palatingi nagabas ni Amen. Kublei ko Maria, Kabadap na junay, utay damat pa lagar kuya plamdeng kintay, balagar kuya sok po chong pao Jisu, kumaria bakuy kami Jingblei tudway nagabanta jungi kinongpop, Mentawad ako por ka chingyak chungi. Amen. Ngangit, How blade pawad ng boro baro, nung tao ko bining magkando. Malaw Jesus Christ kul mamarway chungu,
utrai chungi yaw bala punna man sim bakut yaw bala khan ka Maria Thesati yaw bala shalben hapok Pontius Pilatus la sanar pnai u leya bala tabiu ulayash kibayam hagasngi bala lami pat kibayam ulakiw shabadeng bishong shakaman ublay kupabon mor baro nang talwan padman shari kibayam kibayam nalay man sim bakut hagabalang Catholic bakut hagajin sulakiri bakut hagajin mami kipop hagajin mi pat kado hagajin imbam chukut amen kuk pabam chukut natarwa hami kamat bakasnam kaman sim bagajin blay jongkun bay de jongmi utrai kunra jungi Jesus Christ Anpanbiyan agata kipop chungi bajong kapratay barok away namag chung shashtam akordi sa chung u namag chung shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag chung shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag chung shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag chung shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag chung shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag chung shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag chung shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag chung shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag chung shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away kuk pabam chukut natarwa hami kamel pakasnam kamasim Jingblei jongkun bay de jongmi utrai kunra jungi Jesus Christ ban panbyang kapta kipop jungi bajong kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away kuk pabam chukut natarwa hami kamel pakasna kamasim Jingblei jongkun bay de jongmi utrai kunra jungi Jesus Christ ban panbyang kapta kipop chungi bajong kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away namag shashtam akordi sa chung u sngi blei kapratay barok away kuk pabam chukut natarwa hami kamel pakasna kamasim Jingblei jongkun bay de jongmi utrai kunra jungi Jesus Christ ban panbyang kapta kipop jungi bajong kapratay barok away namag shashitam akordi sa chung u sngi barbaro apratay namag shashitam akordi sa chung u sngi barbaro apratay namag shashitam akordi
snei but baroha birthday nama jishashi tomba ko desa chongu doi snei but baroha birthday nama jishashi tomba ko desa chongu doi snei but baroha birthday nama jishashi tomba ko desa chongu doi snei but baroha birthday nama jishashi tomba ko desa chongu doi snei but baroha birthday nama jishashi tomba ko desa chongu doi snei but baroha birthday upagam jukut ngadruami yakamet bat kasnam kamsim la Jingblei ukun bait jong mi utrai Jesu Christ kung kajing pengyang nagabentag ipo jong ibat kibriw baro ha birthday nama jishashi tomba ko desa chongu doi snei but baroha birthday nama jishashi tomba ko desa chongu doi snei but baroha birthday nama jishashi tomba ko desa chongu doi snei but baroha birthday nama jishashi tomba ko desa chongu doi snei but baroha birthday nama jishashi tomba ko desa chongu doi snei but baroha birthday nama jishashi tomba ko desa chongu doi snei but baroha birthday nama jishashi tomba ko desa chongu doi snei but baroha birthday nama jishashi tomba ko desa chongu doi snei but baroha birthday nama jishashi tomba ko desa chongu doi snei but baroha birthday jishashi tomba ko desa chongu doi snei but baroha birthday Jingblei baku Jingblei ba don bon Jingblei ba im chuno doi snei but baroha
Ko Jisu kus im ko jingisynei nga shanya hami. Ko Jisu kus im ko jingisynei nga shanya hami. Ko Jisu kus im ko jingisynei nga shanya hami. Kalitani jong jingisynei Jingblei. Ko jingisynei Jingblei ka bakarsoy na kasyada mukpabam jukut. Toi snei ngi badia ka perthei barok kawe. Ko jingisynei Jingblei ka Burom bakrautam. Ngiyaro ya ka jingkrau jongmi. Kajubab kalong nga shanya hami. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ka jingmaya bamla shampang. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ka umpaliu bakarsoy na ka jingmaya jong Trinity bakhut. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ka ba umla ban shampang dagi briu ne dagi angel. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei bami na ka jing imbat ka jing kemen. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ka bakham kor banya ka baneng. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ka tulong ki kampla bagi jing pla baro. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ka bakantup ya ka perthei baro ka we. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei bawanra sya ka perthei ya ka dur ka ktien balawan longdo. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei bami na ka ding mong udonut ujisu. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ka badon hapo ka donut jisu badap da ka jingisynei kamtam ya kinong pop. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei badon ha ka Eucharist bakut. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ha ka balaseng ya ka balang bakut. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ha ka baptisma bakut. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei bapenman hok yangi. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ka basanra ne ka jing imjongi. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei bakudup yangi kamtam hatmir ka jingyap. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ba ayangi ka jing im ka bayay ne junom. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei badon rengkat bangi haman ki benta jong ka jing imjongi. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei bayada yangi na ka ding dijok. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ka atia jong ka jing kala ka bamut ikinong papae donut. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ka jing lengo jong ki angal ka jing bom shampang ki rikut. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ka jing bom la shampang ka jing meya jong ublei. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ka basay yangi na ka jing jenjar baro. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ka tulong jong ka jing sup ka jing kemen jongi. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ka bakot yangi na ka jing suda sya ka jing im. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ka bakantup ya baro ki mati jongi. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ko pangsnget jong baro ka jing thau jong ublei. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ha ka babaro ngiyo jingisynei. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ko jing tengen bathyang yakitu ki baling aman sim. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ka jing kermen yakitu ki badu jing kermen. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ka jing jathat yakitu ki basham jenjar. Nga shanya hami. Ko jingisynei Jingblei ko jing pelat na kaklam. Nga shanya hami. Ko snam bat ko batut na kadonut jong Jisu balong kathamay ka jingisynei ngi nga shanya ami. Ko snam bat ko batut na kadonut jong Jisu balong kathamay ka jingisynei ngi nga shanya ami. Ko snam bat ko batut na kadonut jong Jisu balong kathamay ka jingisynei ngi nga shanya ami. Ko Jisu Jisu ngoyame Pamela Ayla Jingisynei pai wei ben kuson jiliu ya ga Jingisynei jame Pat mela iya lang yangi wei pai wei hakamat kaduan kadupa aga sakramen bakui tam aga duan Jisu adukat no met yangi wei pai wei Pat me kring yangi baro syaga donu bakui badap daga Jingisynei yangi baro na kata ka donu kalami ya ka batas nam pen kuit yangi pen kuit ya ka prate Jisu ki don na padang jongi ki bapang ki bashito don ki mi ki pa ki bayam naga benta ki kun ki bala sakama ki ba ngop aga jingdi ki ba karni ya ka kian pat ki drap bat ki ve ki jing karni ka basni don ki mi ki pa ki bayam naga benda ki kasen ka ba kinram Don ki kon ki bayam nagabinda ka sukasain aking gase. Don ki kon ki batuayam nagabinda ka jingkala ka bamodjam upa bat ka kumi. Ko Jisu bengi ngidon bon ki jimpan menta. Ngidon bon ki jinge hakamachuni aking gasen juni. Don ki himen ki parajuni ki batyapang ha ki hospital ha ki ICU. Don ki batyapang hai
Don't give a shaino daki doctor namar ka jimpang kabaju kong jimpang cancer. Jisu bayi ki don hapadeng ki jingsongsi kabapala. Don bon ki kon ki ti jongi ki bapangju. Don bon ki basno kod lad namar kin don pisa ban sumari. Jisu melatip na dong pangju. Menang kener lakati halo jangi wei pai wei. Bang ina vanlong ki apostol janga jingisynei nega binda bon mor ki himmen ki parajo. Kung ka postina bakui kabakala long ka apostol janga jingisynei nega binda ka parte barokawe. Lada omde maka kabakongo ya ka sujome. Nginom laban duwai ya ka nega jingduwai minda. Dena marka cingkoloi men siam jonga ban penprayang ban kongo ia kanega kubor bangi barongi duai ban iyo ke jingshai halor ke jingisynei ke jome mela om ia ka haka diary ka ba shiga jar inyo posan ia ke men siam ke ba penprayang ia ka burom jonga jingisynei jonga ngaya daya ki baro shi jingim kumpa kakumi basbon kale ya ikulong banha kakanda jong kajingiyap nganom long unong bishar jongi kenre unong sispa bayisane mela benra pro haka diary kaba number kaba life pa hinye polai Hagito kiba penbanaya ka jingisynei bakarao jonga ngaki ngan sayadaya ki hatumir ka jingia kunga burom jonga badwat lada ki pop jongi mensiam ki dum kunga mi habaw nampo upaisha ka jingisynei jonga uayanga ka jingero ka bakarao tam badude ka burom jonga jingsha shitong jonga Haba ka mensiam kaya roya ka jimba jonga usoitan ukinyu hakamat jonga bado petiam shadu try ka nimra dojok Jisu hagane ka por kadbang ilay wala menshimenda hagane ka jingdawai niro ngitram ya ka jinga e halo jongi bangindo plaban penprayang ya ka ne ka jingriyo balay shabon gihimen ki para ki bampatik hado menda ne ki bang lesting ya kane ke jinduwai ne ki bam nang banduwai jisungi kular menda hakama jome ha kane ka smi burom jong ke jingisynei jingblei ban pen baryan ya kane ka jinduwai bangin long ki apostol jong ke jingisynei bangin ang kring ya ki weiru banduwai lang patni let's say don't born ki bam nang banduwai ngin kon ki ver ya ki banduai rengkat patni hagane ka por ko himmen ko para duai patkulan of Jisu nado menda ngallong apostol janga jingisynei bangen raya kene ka kubor shaki himmen ke para lese don born ki himmen ke para kila jod hakamen siam namarom don mano ba itu haki shapanga jingisynei ka jome Jisu dadwaraya ki baro Renggat baki himmen ki para, renggat baki kimi kipa, renggat baki kon gitti, ni duai minda, bamen nam pensole shushu yani, bamen nam maplo de ki pop jani, bamen ben koi ben kia ya ki bappa ki beshitom nam padang jani, ai boring ni ko Jisu, pensole yani ko Jisu, hallelujah, hallelujah, Hallelujah.
Nairi. She got that South Pass of Inyo, Ujesu la Ong. O Katno Kapintang Yanga Banyar Kimensiem Kipinyaso Yalade, but now Haka Communion Bakui. Nga up ya Kimensiem, Henry Kims no long kaway but na. Nga yik toin yaki, but kipat Kim Shanya Hanga. Nga kwa bantese kijinga janga haki, but Kim kwa ban pediang yaki. Hile yanga kum kamar kabam don jingim, kadba kadono janga, kadab daga jingi, but the jingisynei. Kanamba pinduptit Yagato katne ki jimpang nur janga perka kakami kabadap jingi hadu kata nagabindala kikon kadba kito kikon pat kinyibe yaga jingi janga perka yaga jimpang nur janga omdon mano uban pentengan yaga kane kadai tang dur bajinga sering batalot yaga jingi janga kogimen ko parang Ninang kularo agane kasni Burom Jingisynei-blei kadba ngidon kalan kalindi banle Eucharist bakoi penpediang communion bakoi ladalong man kasni ay bakane ka jingai ladu jisu yang ibatuai akamajomu agane ka por ka bakentang kanam perlong yang iru banshim ya jingrai ki batimai hadu minda hage jingim jangi nilayim pata Kalam king kordor yak Jisu ha ke Eucharist bakui instam panpendema ya jinga de jomi kadbangi pani ya jinga ke jingor ko halo jomi bangin long shisha ki apostol jang ke Jingisynei da ka pediang kambun sin ya Jisu ha ka communion bakui En je roep in Jesus Christ.